ngay khlei fi we pui baro ha ne ka por sa ji sin ha ga kerteng ga thiang tam ga jong trai nong pen mji u Jesus Christ bangai khlei fi we pui baro ki ba snap ki ba shashkor ga khtin ga jong blai na ga sngi sha ga sngi bara fi shashkor ga khtin jong blai fi jingmut kum no ba pin kum no ba pin ya ma finang sngo to ji sho yau trai bat yaladi bat igi ke baro ki ba mayan ka khtin jong blai ga ang ki ba buri ki jong blai Henry kadai ka buram jong ki sim man yit ya ka kam shisha kadai ka buram ka jong blai ba un buri Henry kadai ka kamram jong ki sim ya ka bangin yit ken ya ka ta ka bau blai buri ladang shupet ini ka ktien kum ni ladang impuli ya ka ladang imwat ya ka hang ni ka don lut ka ksiar ka rupa ka ta ka jinken show ka ba koridor do kata laburi ublai ha ka ni ka ktien ba ka dayangi ban yit ya ka ni ka ktien ba ban shamru ya kita ki jing koridor baro ki badan haka Badeng tanga aingo yo blai ba pi pulir ka ktien ka jong blai na ka sngi ka sngi pi wat ya ka ktien jong blai pi ti ya ka ktien ka jong blai wanum sngap yi ki breu ki ba ong bala da pi pulir ya ka ktien ka jong blai yo pi biet waju sngap yi ka ba kum kita ne waju pulir than ya ka ktien ka jong blai yo ba ka ya lamba kla bun ki breu ki ong kum tanga ju yo snow yi ka ba kum kata ka jing ong la da pulir than ya ka ktien ka jong blai pet yo ka ya lamba kla na ne yo ba pi biet ha ba pi pulir than ya ka ktien ka jong blai ha Kwa ba no fi kata ka de ka jingkran ba biet ke jong syaitan ndeu breu de syaitan ba kran namar kwa ba breu un puli ka de ka ktien kwa ba breu un ti ne ka ktien lada ong ba ka ktien ka jong blai ka nialam bakla ta ka mut kala dei ka ba bakla te ka mut ki ong ba ka ktien ka jong blai ka de ka ba bakla te lada ka bakla te belengin ken koridor ya ka Boleh don kaman bo ya ka ha ki yeng ke jong fi boleh don kaman bo ya ka ktien ha ki yeng mane ke jong fi lada ka ne ka ktien ka jong blai ka bakla Boleh ban bo ban ken koridor ya ka ktien lada ka yalam bakla ya pi le si ki breu ka ba ki puli ne ka ktien ba kem snow to ya ka ne ka ktien namar ka ne ka ktien ka ya kendo la ne ka ya takho bat kata ka jinget ka kom net jo ki breu tadeng ta ki ong lada fi puli than pe yo ka yalam bakla ka ktien jong blai ka nom yalam bakla namar ka ktien ka jong blai ka de ka syarat haki jat ka jing syai ka lenti te kom no kan yalam bakla ka ktien ka jong blai ka de ka ktien ka jong blai de kupu talara fim bam yu kupu no finem ka ktien jong blai ka de ka talara fim DNA ka kom no finem ka ktien jong blai ka de yet kmi talara fim pe ya ka kom no fin pen pe la de ka ktien ka jong blai kalau ternam ban penluet jin kita ki mau siang kalong keding ban thang kita ki bor jing dom jing le baro ngadi ka ktien ka jong blai ka ba ai ka ding mun sia mang irham man shakri ban yaro you try ta kum nun ong ba ka ktien jong blai kan yalam bakla kum nun ong ba ka ktien ka jong blai kan yalam lene kan pen bakla lene kan penlong you tau breu bo un biet kadi ka jing kren biet sudah kata ta ding taw juduk men sim ya ki breu ki bakran kum tawa juduk men sim ya ta ki jing ong ki bakum kata to ai vinai ti jeleu ya ka ktien ka jong blai sngap ba ya sngap ya ka ktien ka jong blai ba ka jingai ka wan kalong namar fi snow but fi snow ya ka ktien ka jong blai ba ngai don na preng jo fi men shwa la fi nu jor ya la de men shwa fi long kum no men ta fi long kum no na do pi la sngap ya ka ktien ka jong blai ngai ba ka don shisha ka ta ka jing pen kala kadon shisha kata ka jing pen thamai kata ka jing pen janai ka jing im ka jong phi ha ba fi snow ka ktien ka jong blai mar ha ba blai ukran ba pi snap ye ne ka ktien ka no monthly kadon ka bor ban pen kala kadon ka bor ban le ai ka jing im ka jong phi kadon ka bor ban play ki khmat ba kan jamin sim ka jong phi kadon ka bor ba blai le ki kamba ka jing im ka jong phi Tadai ta fi snap ya ka ktien ka jong blai fi shashkor ka ktien ka jong blai fi ban puli ka ktien jong blai fi ban ti ka ktien ka jong blai hang ni kadon kan kita ki ksiar ki rupa kata ki maulonai ki bakodor nam ta ka jing im ka jong fi ki ksiar ki bang jam sim ki maulonai ki bang jam sim ya ka bau blai la buri hang ne ka ktien ka jong kadai ka puram jogi sim ban yet ya ka kam ban yet ya ka ktien ka kam ka jong blai hang ne ka ktien ban ngai ngo yo blai apa fiat ya ka ktien fi sngo tho gan ba ni ka pon ka kwa ban kran khndiat ro ba ka long ha ba gidan ya ka ktien jong blai ni sngo tho ba pleng ka dei tang ka ktien jong blai ka ba yai ne ka jing sngo ba jong ni ka perthai ki jing im sngo ba jong play baro kin temen no kumba ubreu thiet ka kali ba rem do ha do kan no ha ka wi ka sngi kan sarem ha ka wi ka sngi ka setemen da ka kali bat banom la syuru ban repair ya ka kano kabala snada ubreu bar ka ke ba mi na kane ka perthai ka ba mi na kane ka khandau ka don kata ka limit lene ka don ka por ba ka por kan sapoi
bagatakan sa temen no. Lada PM ka jingim ka ba klan mentakan sapoi ka por ka ba fin satelot. Ka por juga jing long temen namar kumba ubriu temen ka jing sungop har ki temen pe ki sport star ki nong ele kai sport. La jit iki tang ha ka por baki kidang klan ha ka por baki kidang biang ha ka por baki kidang samla. Reo anda haba kila kamno akamet mdan budget syu eki wala da kidi ki player ki ba remdor kan no ru re tang syu kam temen mdan nong khot syu eki laki long stang ki coach le tang ki manager ju ki club ni ke bukum kita hanre ban khot iki shamadan menyele kam mdan nong khot syu namar ba kata ka bor ka ba naki kala temen tading ta aku abnong ifi kan no ka ba mi na ka khndo ka temen no ki brio ki ba em ha ka jing so bha jo ka perthai ki brai jo ka perthai Pitharai fin brai sa ase. Kan sapoi ka por ka fin sa temen. Mentadang samla te sngau biang bet. Stenat ya kata. Por badang samla. Handai kan ke jing sngau bha jong ka jing brai jong ka do. Nek kan ke jing im auria jong ka do. Kan sa temen no. Bad haba kala temen kan poi sya ai. Kata kan ke jing keli ka banga kwa ban keli fi kan ke sngi ka mentah. Talada filaim ha ka jing im ka brai jong ka do ka jing so bha jong ka perthai. Pilek kum no la sha anda filat temen. Namar kani ka jing im ka ba PPM menta. Kadai ka jing im ka ba setemen no. Namar kami na ka do. Aku apa nang fi ni ka sngi ka menta. To bet ya kata ka jing im ka jong pi. Mdei tang ha ka tigi ek jong ni ka do. Mdei to bet fi ha ka tigi ek ba kan jaman siam. Namar ka dei tang ka ni. Ka ba num pentemen ni fi la no la noro. Hoi Joshua baru Caleb fin pai uri samla ba uneu temen bola prapusan senem kerta. U Caleb anda ha bola temen ru. U snowil de kumba udang samla. Ba udang not ban yele teman mar ba udan ya kan ne ka bor ka jong blai ka jim ka jong u marula invest yela de ha kata ka ba kenjaman sim ba u invest ne u penlot ya kata u the no kata ka donot ka jong u ha kata ka bam juk lip no ha kata ken ka bam juk temen no ba ka dai tang ka jing shakri o blai ka ba num temen no lano ro bat kat ba pinang shakri kat tanang bang kat ta ka ba pinang IT kat tanang ngobang kata ka jing But kamdan jing babe haba fi shakri you try. Ndaka jing babe kawan la fi shakri ya la de. Fi shakri ya kan ka perthai. PM ba kan ka perthai kan wan ka jing babe. Tip shano. La pidang em ha ka jing em ka bra jong ni ka do fi em auria kat ba fi man. Ka biang kat badang biang. Ndra tip shano ha ka wi ka sngi yo ba. Ka jing pang kan man ha pi. Let's say kala ada ka HIV, let's say kala man kala AIDS ro. Ki breu jo ka perthai ki syukor. Hado kata-kata bagi snow bakam lelei henry anda lelei pat sujau umat ketang te shwa bakan lelei ngas snow nada pidang em hakan ka perthai shwa bakan lelei bha pin kalano wanum em marne ka jingem ka ba phi em ta phi detat dor no elade ki company kali ki ba pmi ka kali ki ong bang kamlong ingi ban bu slam than ka kali markat banang bu slam ka hiardor kata ka kali Aku amno fi ka kali ki herdor. Lada ka tang si benar kala herdor. Tadai na aku amno fi ni ka sngi ka bamtaki ai ki jong perthai ki nang herdor. Hendra ki ai ki jong blai kalom ka ksiar ka nang kiudor. Kum ki dor jaka ka nang kiu. Kata ken to abing invest sa kata ka ba yo nong. Om ha kata ka ba temen no. Om ha kata ka ba nang herdor no. Lada fi dei ka brio ka ba im ha ka jingim auria. Lese menta fi nang samla kadang biang ka dor ka jong fi. Restang no pila temen wai suban pet ya pi. Pinle ayo kata ka porpat. Aku amno ya pi invest ya ka jing im ka jong pi kat badang samla invest how try. Ka babel ka ong ya kata. Tu kit ya ka lengkor ko pi ki samla tu kit ya ka lengkor ka jong try kat binang samla. Amdei ba pinle snob ha. Ha ta ki jing le snob ha jong ka dok ka jong pi. Hari ni ki sngi ngai i ba baman u ya le hado kata ban penmi. Syu ya ki ba kum kini ki ba usoitan ukuman. Bani i bagi thei samla jungi ki jot ki bani i bagi thei samla ke jungi ki syakran ban usoitan usmo bangi ka bukum kata na ka kwa banong fi la da don preng jong fi ki badang em ka jing em ka ba jot utra umwan ban penrem ya fi nga kwa banong fi wanum sngobang ba finyo tangi ki likes wanum sngobang man yo tangi kita ki jing mentoy ke jong fi ka balong tang shipor reito perkhat ya kata ka ban sawan nga sngo ko men nga kran ya fi ka ni ka por Ngakran if pai no show try. Em ka jing em ka ba shakri you blay. Finum babi atat lano. Ka jing em jo fi kan long ka jing em ka ba lai lot. Ka jing em ka jong fi kan long ka jing em.
Kaba kemen hau try. Lada pidang im kan ga jingim kum kan em. Kan long tik kum Judas. Kan sapoi ka por. Nga ka kren ya kata. Kan sapoi ka por bangam kwa ba kan long kum taru. Judas u em hai. Kaba khadu jong ka long hotel lai phasi. Us din phasi la di. Maru snow bang ga jingim ga jong kam nan jing mut sho. Maru la di u try. Tadi ta kat ba pidang im menta. Wat ai ba ta ga jingim ga jong fi ka long ga jingim go fi di no u try. Ngatip hilong Kristan nga dan napeng jong fi pila pediang yu try napeng jong fi ru pila ada syem ya ka om ke jing pen baptis ru ndai PM kene ka lenti pat I gum ba fi di no yu try wanum di Jesu aku abang fi la fila len yu la si fila di uru pai no u try dang pediang fi ndai la fi ai continue ka jing penram kan wan hapi ba kene ka jing penram am ka bo soitan penram ya fi pinum la lat chu la no ru tadi ta da men sim ke jing song it Aku aban kat ya pi ki thai samla, mo ki kena senrang, ki rang samla. Nga invite ya pi, one shakri you try. Lalu pimlan sekali cino one sini cepat internet. Iyo banyak keren, iyo banyak slok, one sekejing shakri ru, iyo banyak shakri ban mani ban yaro you try. Sibun bagi sam lagi yo jingkerku, sibun bagi sam lagi yo pediang yo Jesu. Bog try penon kam ya ke jim ke jongki ma piru pidei ubreu ba kodor piru pidei ka breu ka ba kodor ba si sin bog try la yo ke jim ke jongpi u try penon kam bor ba ke jim je finga tep ka plan ke jong blend ta jongpi kalong ka ba kodor ni ta wanum invest sila de bat ke jing subha jong ka perthaine ban invest sila de ban pelut ya ta ka por ke jongpi bat ke ni ka perthaina mar ka ne ke jing ngobha kan sa temmen no kan sa tat dor bat kanum dan dor shu ha ka wi ka sngi Tadi tanga invite if you wave kene kapor. Tadi fidi ki samla, lani fidi ki bala rang baru, lani ki bala kham yau ru. Ngak invite if kene kapor. Ngak khot sungob hai if show try. One show Jesu. Fi bot you finum babi tat lano. Fi bot you finum tat dor tat lano. Fi bot you fi shakri you. Kador jong fi kanang ki hala kasngi. Try nang kerkhui fi kene ke por nge invite if you one kene ke jaka jong ke ponet ke prayer center ke worship center jong ke ponet one sini yo man shakri try nang kerkhui fi nge saya sempat ngakwa ban doi nam ta jong fi kene ke por kam ta la fi ho shisha pastor ngakwa ban ino yegi jong ne perting sung thu bakam aji hun ngam nang yo thia ngam nang yo dem hadu teng hab di du drugs ru ngab ban di ki dawai bangan yo thia hoi nga im da ka ju ke im ngala thach ban im ru teng Hendai ngamban si ban im, hendai ngakwa ban ngi fi kene ke singi menta. Utra udan ban yarap ya fi ban pelat ya fi na kene ka lenti jong ke jing yap. Na kene ke lenti jong ke jing lek ran, na kene ke lenti jong ke jing du dor. Ngai utrai un ai fi ka dor ka batmai. Kene ke dor ka barem. Maru asiu fi da ka dor ka barem. Om da ka siar om da rupa ka basep no. Na ru asiu fi da ka dor ba ka snam. Tadi na fi de ke brio ka bakodor. Fili ki breu si shaki bakor nga kwa ban dwai nam ta jong fini ka por pisngo ba pila lang pila thaj nga ke jing film frustrated pisngo bitar pisngo langya si sha nga ke jing im pisngo bam poi ila di si eru piangan penjot na sunan haban da jot compare ma jot ka yeng ma jot ki bhayeng ke basem lele tapi dan kata kamen si ma kwa ban dwai nam ta jong fi ka ne ka por menta ngini dwai fila ban rai ka ti ka jong fi nga so fi dan ka kamera ka ne ka por fidan marwai Dia mesti kau save ke jangfi, rai ke kiti ke jangfi ngak kwa banduai nam ta jangfi ni kapor. Hallelujah. Try ni kapor. Ngaduai ko try nam ta ni kapara. Kadon ko konrat kamen sim ko baleng ahaka. Kadon kamen sim ko konrat try ka pisah. Kam nang yo thia kam nang yo dem ka di de ki jingdi pen buat. Kanang bakan nang yo thia. Kanang bakan nang yo dem. Roi try ngatip membedon ka ni ka jaka, bedon ka ni ka kamera ko try ni ka khon je me kadon. But try me keren yaka me khot ika da ka kerteng. Try na do menta ka sngi ablai hallelujah. Kani ka khon kan yo amat ya ka jing pelat. Hallelujah keren ya pi kani ka sngi. U Jesu e pelat fi udan to ka kamera ka ba pipi song. La pi la ra ke kti u try ta e fi kani ka por. U try pen em ya fi kani ka por. U try pen thmai fi kani ka por. Un pen chai bor fi kani ka por. Ba pin lat no na kani ka man sim jing lang a. Kani ka man sim jo ka jing elek kani ka man sim jo ka jing pisa. Mar fila em ha ka pop fila em ha ka jing em ka ba pi pen jot fi self destruct iladi. U try un pen em ya pi kani ka sngi. Hallelujah. Jesus mekta try me khot ka kerteng ni ka khon ka jame. Udah un khon ro ablai shisha. La em ha ka jing em ko try ka bala lali shisha hadu kata. Try mekta ro me khot yu ka kerteng. Bangai ko kan ra try men penan kam yu ko musyakri u jangme. Traun lat na kani ke jing syate un lat na kani ke jing syak khom baro ba un yang ban syakri ya menga duai nga kerku kerteng u Jesu
Amen bat amen. Terain kerku fi nong ai bor fi. Ngin saya syempat fila an phone ngi fila an wan ro sing nega jaka. Kublai shibun. Amen.